Kane ka dei ka Batesi TV. Ka shnong Mawstep ka la ïoh ïa ka jingithuh kum ka shnong kaba leh khuid bad ka bym don shuh kiba leit pynkhana pathar sharud shaker, ha kaba baroh ki longïing ha kane ka shnong ki don lut la ka pynkhana. Kane ka shnong ka la ïoh ïa ka jingithuh lyngba ka syrnot ba la ai na ka ophis jong ka 12 shnong Laitkroh C&RD Block ha ka jingïalang kaba la long ha ka 21 tarik mynta u bnai Risaw, ha ka jingïadon lang ka Kong E L Warjri, Block Development Officer ka 12 shnong Laitkroh C&RD Block, u Bah Titus W Chyne, MLA ka Sohra kum u kongsan, bad ki paidbah nongshong shnong nalor ki nongtrei ka ICDS bad ki kynhun trei mon sngewbha jong ka Red Plus. Kane ka shnong ka don 40 tylli ki longïing bad baroh ki la don lut ka pynkhana nalor ki lynti ki syngkien kiba la shna bad pyntrei na ka skim MGNREGS. U Bah T W Chyne haba kren kum u kongsan ha kane ka sngi, u la ïaroh ïa ki paidbah ka shnong Mawstep kiba la sngewthuh ïa ka jingkordor ban leh khuid leh suba, bad u la ong ruh ba ka long ka burom ïa ka shnong bad ïa ki nongkitkam shnong kiba la lah ban pynïaid bha ïa ka kam da ka jingïatreilang jong ki paidbah. Une u MLA u la ong ruh ba kum ka shnong kaba khuid kam dei tang ban khuid tang ka lynti ka syngkien, ka jingdon jong ki pynkhana, ki ïing kiba bha, hynrei kaba kongsan nalor kine ka long ba ki nongshong shnong ki dei ban don ka jingdon akor kaba bha ban lait na ka buaid tanglang, ka timsih timsang bad ka huri hura. Ha kane ka sngi la pynlait ruh ïa ki dohkha kiba la ri ha ka pung shnong bad u la plie ruh ïa ka mini Anganwadi Center ha kane ka shnong. Bad nga la tip ba ka dei tang kane ka Anganwadi Center lehse ha ka state hi baroh kawei kaban shna na kane ka skim 102. Sa shiphang pat nga ïohsngew ba ka program ka don ka jingpynlait ïa kita ki poultry chick lane ki khun syiar. Nangta kan don ruh ka jingpynlait ïa ki dohkha. Nga sngew ba ha kajuh ka por phi la lah ban leh lut shisien leh ïa kiei ki kam kiba donkam hapoh ka shnong. Na ka ma nga ju wan ha kine ki snem kiba la dep. Haba nga ju wan hangne shnong Mawstep naduh ka por ba nga dang long MDC. Ka shnong ha kato ka por ka long kumto. Hynrei ngi sngewkmen ba mynta pat ka shnong ka la kylla haduh katta katta. La ïaroi, la kiew stet, la kham shai, kham sngewthuh. Mo, ha ki liang baroh. Te nga kum nongmihkhmat nga sngew ban pynpaw ka jingsngewkmen ba ka jinglah ka jong phi kum ka shnong ban ïatreilang bad ki office kiba pher bapher kiba don ha kane ka thaiñ ka jong ngi. Ngi kum ki nongmihkhmat, kaei ka kamram ka jong ngi? Kamram ka jong ngi ka long ba ngin peit ba kino kino ki skim kiba ka sorkar ka pyntreikam ki dei ban long kiba ïaid beit. Kata ka dei ka kam ka jong ngi kum ki nongmihkhmat. Hooid, na ka liang ka jong nga ngam lah ban ong ba ngan long, ban ïadon bynta direct bad kino kino ki skim kiba ka sorkar ka pyntreikam. Hynrei haba ngi la shaniah ïa kine ki machineries ki jong ngi kiba ngi ong, mo, ngi la shaniah ha kine ki officer ki jong ngi. Bad nga sngewsarong shisha ba ha ka constituency ka jong nga nga ïoh ïa ki officer kiba long efficient, ki officer shisha kiba da trei shitom bad ki paidbah, kiba da ïoh shisha ïa ka jingïeit jong ki paidbah, kiba lah shisha ban pyntrei hok ïa ki skim kiba pher bapher kiba la buh da ka sorkar. Kane ka dei ka Batesi TV.